Kani kadai ka jing tu khana nak film ka bala kerteng small town ka badi shpang ka wei ka shnong badi jing shna barit shpang jong ka batla da le e hakta jing shna ka juan ja sha par hakta hi ka shnong titung ni sngap anta hak bastang jong film na pun i khobor shpang ka jing apno jong kanong mi khmat ka kerteng katrina nak wei ka shnong ret ka kerteng ka little ton long ba katrina ka por ba krang im kadon ka jing thumu ban prikalai kani ka shnong ret kum ka wei na ki shnong bai tanat ban khringi kinung jong agai parthai khang ba ki brio basa akni ka shnong kin paho ka kam ka jam han rei nong mi khmat bathamai pat bukerteng John Conley lo persha ya kata ka jing thumu jong katrina kum ta ki brio kata ka shnong kim sotnat satya ya u hadien jong ka snem ka shnong ni telton mata kelas new durbha maram don brisho bon jong okai sakani ka jaka kum ta kani klap penduk kam ya babun kinong song shnong ubrio burspa mata udai satang ujon long bu jon udai tra jong wei ka bang barunya ru ya kali ka bermdor ulok jong katrina pat ubukerteng ujeson usa ba halor ka wei ka mani wei khna ubukerteng emilio kat ba rawan ra tiar ban ai hu ulakli ujeson babalai usa halor ka ni ka mani long bu jeson usa hangni namar bom pala ban klet ya kalok jong u ka playap no bat ba kalok jong u ru ka jukwa ya u bon jan cha ublai padai na kani ka daw pon sakwa ban shong baj marwei hangni hadian kata kanong ilam nyam ka bakarteng ka Michelle klapha yu bon pun khoi lam nya kata ka yimani kat ba dong pun khoi kum taw jason lalap ya ka wei ka chishna jong gani ka shnong lo si yu shabi pat pun meru ya baro kilaj jong kata ka jingshna jason lo yap mat ya kani ka jingshna namar balasna sani ba pat pun wandur ba thik kum kani ka shnong habula khmi pat ya ka yimani lo yi pun ban yi wei jing thaw baret be sariam kum u kum taw la kan shad ko mat pun khoi ya ka yet han riu i ba shabaru klas dang ban jaw slap lang pan ban hak step ke babot jason lalaj bandi sha ko wei ka dukan ka badan nak ta ka shnong kat baw ring kran ba ka tra dukan ka kerteng ka ana ka badai ru ka kme jong emilio loi asngo ya arut ki brio ki bekran chphang slap baha manin kasngi namar bo ni tang hisakhan barru bo hap tang sil nong jaka nang taw loi asngo pat saya ka ana kat ba krang kran yo emilio ba kamut ban ai rong no ya ka dukan la sai kasngi kum taw jason lalaj kloi sa ka ta ka yeng mani ban ai rong ya ka dukan na ka ta ka jingshna hakasngi ka babot ka shnong boro kala dit banyu i balada ban airong ya kadukan hanri umdan batip pat manu bale ya kani long baka anaru kala kandet balingo tamba ka mensiam jongka pat kalahun habaki brio baro kiro bat ki itanat jason kat bawang wan ban pej ya ka ana bakal kemen uli i pat sai kawai ka temen bala or padeng lenti kum taw lamare ban lai arab ya ka utaw temen badan lambat ka ulong hau jason baklada ban tho bon ki sithi bakar pat nak banta ban pan bhai kilenti ki singkin hanre tonong ikmat pat bathamai juan satya ban khmi ya ka jing u jong kinong song snong kum taw jason la sim hi ya ka ta sunduk sithi bat u ban ya rap ya ka jing e baki brio kila karpat ula pej ka wei ka sithi ula pun long ru ya kita baro ka jing sna ke e ka bopun bha ka ni ka jing sna tang siklep mat long baka snong ru kala bhalang lo persangkai ru ban bu ya siing do kata ka jingsna long basa baru ka siing do ka bahe ka dan na padang surap ka snong mata ka sedang ban phumot phumat bat ki briru klemot badai ujon bale yakini baro namar ba ka election kalajan kani par kala pandiaw jason namar ba mu ulei isi palat yo jon hadian bolo perkhat sani bha jason lasnai ka wei ka sanbot ka babatai phang ka snong littleton bakalong ka snong ka baphalatam na ki snong baro Amerika kumta ka por mustap takispa ngot ki brio klasangi isteng nanti palmon jungo kaya kani kisnong bat kasnong ru menta kelas dang ban pahu pahai byang hadien kata lapli i ya kanong elam nyam kabla ajing kran na po ing mani man ai kublai yo taw nong yarap ba manu maruru kim simdan batep ujisan pat ubala phumut kat ba dong le kaya kata kasatik ser jong u long bu wei brio la prampana kan san hangta bo ta nong le kam phlau de jon u jon ru walam de satya mu u bale ikta baro lami iskmat ban kam yelade jason la dom yu jon kum taw la leben pan hab di mau halor ikali red badan hak ta ka jingsna hak ta hi ka por wei mau ba na set beneng lawan ha balan tham ya kali jong jon maka por mestep ki bri kala spet lingo ujon par la persang ban tip banya ba manu bale ya kani nang taw le i yo emilio borkhe yo u kum taw la leben kani ya ta kot jong emilio boli i bol drosh phang kali jong u osdang ban tem yo u hanre ka anak lawan ban yarap no yelo khun nakata ka jing sa tem hakapor me miet ujeson la bu ra ka wei ka thabawa hakaju hi kapor kat baw jon dang ya chalanti ka thabawa ka bahe kalon mi ata surak bo jon ru la kan det bani i kata kum taw la dap tang jing sap tieng ka bakrau
Ujisan pat habaw la hun boloyo ban peting yo jon wala shimno ya kathabawa nang ta ban asurok ru kata kathabawa ka bahe klaja no halor sun hakapor mustep ujon wala iyo Emilio bolotro ya kata kathabawa ka bahe halor kawai ka karo wala biang ban mayu bola kali banya shaphang ka e ka baja baro hanre ka anaru sai sien klatem klayo jon baklaong yu bola daw mut ban ong e yu khon changka udai ban kran direct baj haka Jison pat mata lapan phu bat pintanat chisu ya kata kasnong nakababu sibon kilat ak sanbur bat akeleng kijaka hanrei hakata kapor na mar bakalat kala overload kalip sendan barbaro kasnong munta kasa akajingdum kumta kibri klemi ban pelong jing ilang kerki apo kata kai mani kibri baro klasyam jing e bat lapha yu jon ban bon lei e nak benta kani marapa jon umla ban lei e kani ka jingja kipat ba baro kila kenwa yu bakani ka dei ka bujung khnang bon pelong kibri baro bakin ha ban mi no na kani kasnong ujon pat akata kapor lami no ld na kata ka jing ilang barapa la poi saba lai kendu biang yu Emilio bola kani biang ru ya kata kot na hakani kapor lapan i kipat ba baro ya ka e bo Emilio la dro hakot ka jong lo ong ru bu Emilio udan keti baru tip lot ya ka e ka baja baro akani kasnong baru lasdang ban kiwen bat bon ki kilapan bai ka jubab no jon hanrei hakani kapor Jason lami sakmat ban playel de budai mu bale ekta baro lai thu ru budon jimut ban penbaha bat pintanat ya kasnong tambang poi perkhat bakan long hadukat ni bakasnong baro kandu ya kalat lo pensisa haki nak bau lek biang salor kata ka yang mani bola bo ik seti jong hakata ka jingsna nang taw la penwe ru yo kondok hakata ka jingsna hakaba sabaru kondok bohe ula ing hapdeng surok kumtaw jon lek kloi ban khmi ya kata ka jingsna habaw lai i lombo jon udon ka jingmut basnio bot umut ban pran kam bakla ya kabor bakani ka jingsna ka don hak takapor ujon lapha banra no ya kata ka jingsna ujeson pat la persang banile persha kumta haba kile khun kila lembub ya kata ka jingsna ujuman bahe lawan baling shop ya kata ka snong mara padeng kata ka jikani kata ka jingsna pat kalahap no samadan makadu sendan hangta hakapor mustap pat ni iu Jason ka ana bat ka Michelle bakidang ya hasurok Jason lo ong yiki bamanta na mar baka jingsna kaladu no kumta mo umla asu ban panbha byang ya kani kasnong Henry don bak bakata ka satik ser ka bau Jason labu hakata ka jingsna menin kasngi kadang ni asa hasurok hadu manta bot lo ong ru badang indi ya kani kakser insayo ban panbha byang pat ya kani kasnong hi barok away baka jingi to kanaru kalakut no ang ni khoblei sibun